kubor nakaslem jong Nongsaiñ Hima. Ngidap de kamen sim ka bakamen ban pentip shapi ki Paidbah nong Pyllait Jong Nongsaiñ Hima halor ka jing pelat ye ka website Jongi. Kani ka website ka terwa ye ki babun jat ki kubor nalor ki wei ki jing pentip. Ki bakintop ye ki jingjia Megalia ka than shatai lam mingi ki kubor na keleng keri ki kamyele kai ki jing pen bernya batru ka jing tho na editor. Haka juga por ngi pentip bangin penbiang shiki nong Pyllait Jongi de ka rensan lat pathai lingba ka online ka bawanra ye ki kubor bat ki jing pentip bapher. Nalor kani ngi terwaru ye ki lat kilenti ban penmi ye ki jing pen bana lingba ka online. Kener shiki tu ki badan jing tmu lingba ki jing pen bana jongpi bat pen inam ya laki tiar kitar bat ki wei shiki nong Pyllait Jongi. Pilaru ban pet ye ki video ha ke YouTube Jongi bakintup nado ki jinya keren bakerpang bat ki reu shimet lambat ki program ne tamasa he ki bana Megalia bat na shawai ru kumju sngoba ban jingo ye ka website Jongi ban yo ye ki jingtep bat ki jingjia ba man kasni haga ba yade bat ka Megalia bat ne ki wei ki jaka wat klat ban kenjo shangi ban penbna ye ki jing pentip jongpi lingba ka online kani ka website kadai www.nongsaiñhima.com Batkan sedang terekam nado mentakasni hagapor shibaji minsngi.